Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kamut kelak baik ni kelak wonder pa. Longka cakap kan internet market ketik kan ya ketik bala. Lada ka rong ka black topping kan di 3 point kat no ketika normal Chief Executive Member Jangka Khasi Hills Autonomous District Council ba penya sing sim haka khandro truk lalingkot araja phosan lahir jurep ek surok haka shnong nongra kibekin thop ik light lagi surok haka dong nong lum bada ka dong nong marbo bad haka ni gajine jurep la sandar lang do orang ba shnong ba Dennis Lindra ki engineer jaga tanat PWD road ki contractor lembik de khot jang executive committee ke dor ba shnong nongra Urang ba shnong bagi rang ba dong bagi noyelam jong ka sengkin thei kilai khuble yu ba penyat ubla treshi tom tangai kindat tiau ban penyo ya ka scheme na ka tanat PWD road ha ka basyan asasna no ya ka surok ha ki diki atli ki dong ha ka joko por kilai ka jingkit bob kit riang yu ba penyat bu job ha ki election MDC ka ban salongshan khnang menang beteng ki jinga trailang ha ki buon ki benta jong ka shnong kumjo ha ka nong thamai constituency barok away na kaliang jonga na sotna palat te kawe ka bangilai angnut na du mensua ba dan gi bai ong ngin le i kani ngin le na du menno kan tamangang nangan so matalai sinam katu ni panai te kaliang ni ra snong la pentip yi te iri ong ni la sedang ban yetre ban ya penbaik ban ya kreni gini rang ba ki kumi ba penyiat kumi ba yu te yo nga to kam pheri e kata ngani ap spor arpor te khajing sai ngai ap katu kan por te kam mele ngi stuna pa mentar ma ba kajing klo jing iba penya upli be in wan penjing lem yang ma na kalian jongi nga stuna sibun e nama ba kum kani khoram philai i am surok naduk menno ka ba bilong kam su naduk menuru te ngi la ya wat lenti sini setai hi te ndai na kalian jonga tang lai kendu i te iwan hayeng jong iru disen ngalai kren te ngastuna i bi la pediang kan ye te kublai sibun iba penya kupli bela ket khiai kan ka kam te badiki nong ket kam ro khoi te tang ini kentien kublai sibun ngangai ba kani jing koloi jing i ini ai ketika mon kadiang lem iru hakasni ka ba i don kam ngi tengi sngo tak cengkan kam jongi tenak ta kini bahasa itu sadian im tadi ka surok kadai ka ba permanen jong kini basong ni sadian pekal ti ka kenrom kom ni kwa kan ban yo ka tak surok ba kan like kali mak mo angak pang sistem ban yo ban kit ban ba kayap ka im nrei men oman kiu na kitu cingking manas ta sadian de jenjar ong kayap ka im ka pang sistem de nang ni padalong ni kermen ta ken mo da long bala ngi kwa ba ban yo no tak surok ba pakanang ni ken ni sa tay la bun pi pimpet poi mo sto na pi lek man ta sto pin lek pek kala don ni rai gum nur ya arpo san yeng la don arpo san yeng la don ba song sto ya tagi ba song gen long berat sekata kiai na kiai na katu kalenti mana setei te ki wan nang ni pe kini ka caka chung kibriu ki pen don kam kan ni ka caka kibriu ken bom don dik surok baba nang ni pat ni yai nang ni mlai im kan rom kan ya na katu ka mo cengking kan ma ko tu baki ai tang marsit dan piret lenti baru semua kiai ni ta ken on darong bala ni don cengkermen ken ba in yarap le mengi ken pen pe ga e ga shon jong kin nong song snong seni ma ni tengi kermen ngom ta ken ba dalong bala tengi kwa adu ban na poi hang tai po ta badan gi bai song snong stu sedien ma lada imla dai ai marsit dang dok la biang hi nga ko ngoi ni ginong song snong jong kan ni ka long lom nga ngau tanat sibun ya i ba penyat i ba long MDC jong ni bi ba la ya le sitam ban pek ya ka bha kamiat ya roi ka par jong kan ni ka senong nong ra hi barok ko wei bat kham tam na ka banta jong gini gi yeng kumbala ong lei kong ki basa si gini gi them de ka jinjat lenti ka dei ka bkhoro kharam kham tam man ka pang ka sitam ka jinjar tel dangi yo ya kan ka sarok ka ba MDC jong i la mang ban penyo tekan yarap sibun na ka banta jong gi breu ki badan si gini gi than serum nang ban pensuk ya kalek kawan kham tam ha ka pang ka sitam kenang ba
kali kin yo ban poi sedok sejan gani ke Jakah ka ba kia bon kini kiye te hakane ka por nga don hi ke jingkarmen ba kane kan orlong hi mentau nem ba long ka bala nga ngau ba ndai so ban penslem namar kham tam la jan poi sekali yor te la ta kemet hakane ka por tlang hi besok ya ginong trai ro ban trai mo te kan long ka jung mentoi ke bakrau sibon nak benta ke ni ga dong jong ni sene bat om tang ke ni ka serok nilai i kita ki bahasa yang ro kilat kito ki kham hajan bat ki kham lengkot te ga jinglot ke babon hi ti imat ka dei ka ni te da ka jingile sistem jong MDC jong ni tengi sarai kan orlong hi mentau nem bat la kalong bala te ban pen kloi kat bala kham tam gumbang ngau so bakalior kala jante la ban le chua kalior te tang ban pen bek chua ya kalenti sengken te ka siang rong paten dala adep ka to basong te tang kani diat ai khu blai bang sesisen ya ba penyaj ibalaya le stam banwan dala di banwan pek ya kini ki Jakah nak benta ka bha kamiat jong kani ka dong jong ni sani Dari basuk ban yo kata arput pi dah kena Indonesia stay Labuan ba. Penpau ke jing khuble ya iba penyaj ya engineer jongi ba nongdhar kumjo ya pibaro ki rang ba dong rang ba snong bajo pibaro ki ba don benta hakani kesngi bani wan serbe ki surok na ka benta ka jingbit jingbyang jong snong ka thau hi baro ka we ngai khuble ya iba penyaj ba lengba jong ila tresitom banwanra ya kata ke skim haka snong kata ke jongi na gebenta ka baha kamiat jong pajba babun balang tiena kaliang jongi ngimla klem da penpau ka jing sngongu ya namar dailing ba jong nginla banyo ya kini ki jing tre iba ilawanra hakne ke snong jongi ban ngangit skem ru ba inang yai tre nang ni sakmat ban ngikir ku kerdo ru ya ba in bha in miat in koit in khia bat ai ba jing trei jing ta jong kan yai be yai renti ba in la ban trei kham bha su su na ka benta ka bha kamiat jong pai ba bat kumju ru ban tip yau blei ni songu yai ba penyat sing sim i ba long CEM ka KHDC baru kumju lokal MDC jongi ka mensim ka kemen banyak kendu ya komuniu reurang ba ubadon ka jing ke bakerpang ya ka jaj benriu baru kumju ya ka konstituensi ka bau mu mikmat kani ka jing ya kendu ka jongi menta ka sengi ka long na ka benta banyak pet ya ki lenti ki singkien ki ba dang sa syara menta labun bun snem ya ki bagini ki pajba ki basa sya kani ki area ki ya tengku jing kham tam ka porliur nadu na nong marbo meneng ila ewan ban mentang ni kadong nong lum ke bang ngalong rong badong mentang ngi wodon hakani ke kentoj brei ha ke bang ngi wan pej yakani ke lenti ke bala propose na ke bentaban sna nadu nang tei na po bakut ke plastik sel bat ru kumju sat ke continue bat connect ya ka bat ka lapalang ke ban mi power grid bat kani kan sapen suk sikat dei yakini ki breu ki basong sakani ke area
namar ba ngi ba ngiwan man la kapor syakani na kabenta ka jing ka jong ki ngi yo i hadu kan nu ki sem janjar man nya kani gelenti kham tam ha kapor slap bat kapor liur bat kan kanek ru kumju ya katai ka surok plastik sel ka badon ha ka dong brei hi ka kentot brei hi sya katai siliang bat ru kumju ngi penpa ku jing sngongu ya i bila kloi ru ban su extend ya ka bangi klempat ya keren kendiat hang tei khmat na kabenta ban rung nang tei na pori sandor bat ban kanek hadu ha ka yeng jong i madeng jing pungrup i basa hang tei haneng te ngi penpa ku jing sngongu ya i ndai ngasim ru ya kani kalat ka kebu ban ai khublei ya i namar ba kani kamdai ka sen ka baningkong ka ba iwan ban yarap yangi nadu bi job hawar hajar khat sau kum MDC ngi sngo kum boyo yu pa bat ilapet ya ka baha kamiat ya ka khia ka son jongi nadong sadong kat ka bangi don kam kat ka bangi ut ilong iba kloi hoj ka skim MDC pitip kamdai ka bahe ndai ha ka bor ka barit ka jongi yele kat bala ban ai ka papakatam habang mangingi pan ban ngi don kam te sa sisen ngi ai khublei ya pi bahap khublei sibun ya ka jing kloi ka jong pi ban yarap yangi na ka benta ki kam ki jam bat ki jing ki ba mangingi kendu man la kapor bat ha ka ni kapor ngi borong hitip kadon ka election ka ba hajan ka ba khmat kum ka dong hi borok ka wei da ka jing sngongu ya ka jing trei ba ka jing sakri ka jong pi ngi kit bok kit wiang bo blei un kur khu kur do ya pi bat pen poi sha ka jing job ha ka jing yele ka jong pi khublei sibun na ro kum rang ba snong na khublei ya iba penyai belong CM bat menjuru MGC dan beram jengi te kani ka step ka si ka bakmen ya kham tam mi ki arli ki dong bat ya snong borok ka wei ka ba la slem ngi la khmi lenti banyo ya surok ka ba ndai menta ha ka jing system bat ka jing subun museum ka jing yo jengi yu nong elam u bakit khia kamu ba penyai te kini jing trang jing ni vibration e baro ki basong ni ki arli ki dong menta step kidap da jing kemen ba tang hikini ki khendiat singi hin sa sedang ban siang rong no ya kini surok te na kaliang snong bor kawai nyai khulei su ni pi la penyai to blei ndon kap pi mentin lenti pi bat menang pensai ru ya pi khnang ba phinang la menteri kham ba su ya konstituensi jong pi pat ya kari pi borok kawai Ya dan nakaliang jongi lang baidon hang ni benta kasngi yo ban ya kendu ya ka dorbar shnong nongra khamtam nadu i lang ba shnong iba Dennis Lendra ki arngut ki rang ba dong jong ki arteli ki dong hapo jong ni shnong ita deba FS pengrup
ibadai irang ba dong jong ka nong marbo bat iba William pengrop ibadai irang ba dong jong ka nongra nonglum te idan ru ima sutunga belong asisten rang ba dong te kajing ya kendu kajungi ringkat bat ka department PWD roads menta kasni da kebawan mi khmat dei ba nong dahar kum IJE naka PWD department bypass division ngiyo ban wan ban pendep ya kini ke jing jurep ya kini ki lightly ki srok badan kambha hang ni po shnong nongra te kawai arteli ki dei ki surok hang tai hapo dong nong marbo kawai kalong ba persya ya ka gate jong ka windemia ka ba labun teli ki snam menta ki labun ki yeng ki badan hak tu ki jaka henry 4 dan 4 ya ka surok ka babiang te kani ka jing bomdan ya ka surok hak itu ki jaka kalawan ra ya ka jing thut hakaya ka yeng haka lek kawan jong ki nong shong dong haka tu ka dong te ngilai kendu mene ya ki nong shong dong hang tu bat kilapan pau ya kata ka jing sokya haka bede bat ka jing long jing man jong itu ki surok te nak yang jungi kumba ngilayo ya ka ni ka surok lingba ka PWD department da ka jingerap jong deputy chief minister iba presiden tensong te ngiyo mentas ngi banwan ringkat bagi engineer ki kontraktor nam taban pentrei kamsted ya ka ni ka kam ka ba arpat la yo ru ban pe ya ka wei pak ka surok apo nong marbo hi ka ba bun teli ki yeng le siki bala mat ya ka jing e kamtam ha ka pang kastom ban ra ya ki nong pang neki yeng ki jongki nama bambiang ka surok kani ka penlong ye ki nong snong ban pha jing tho enga la jan arsien menta ban yarap lem ye ki niki surok te nakaliang ka jongi la ibor ibarit kum MDC te ngi da ka jinge trailang bat ka borshnong nadu ki por ki ba menshwa nadu ka bodang don i rang ba snong barimru iba ban pengruk ngi je trailang hadu mentaru belawan iba denes ra ru ngidang don ka jing trailang ka bajan ka snong na menta ka jing bit jing biang ka jing baha jing miat jong ka imlang salang hapo jong ka ding snong nong ra te ka ba lai pat ngilayo banwan jurip menta na ka menta ka ni ka surok hang ni po dong nong lum kani le bakham don kam na marba kani ka long ka main road kacha road kumbalong menta nadu nang tay na po kabakut jong ka PWD roads plastic cell kamut hang tu hang thia po lapalang ban mi pau grit te kani ladala ban penurlong menta kani kenti kan yarap shibun niki nong shong dong nong shong snong hakini ki dong namarba ki babun kinam don kamshu ban mi na po main road ban ya lingba kani ka surok kacha road dan ka surok ka bampat biang de khnang ba kinyo ban lek lek 1 lek 3 lek don kam lek si po main road lingba kani ka surok ban mi shala palang pau grade te kani kani rap shibun nakamenta ka jing dunaru hakan heng kali khamtam hakanika main road lapalang nongra kumakalong mentah te kini ki surok ki bangiyo ban juruk kalong ke badan kam bat nakal yang jungi soban ai kublai kerpang ya kador basnong kinong song snong hangni ki baju ya cooperate ya trailang bat ka department PWD khamtam habaki don kam kanu ka jingerap khamtam habidi bi ki jaka ban penhe surok bat kiwe kilong ki bakloi ban ya trailang ai kublai kerpang ru kador basnong kirang badong arngut baidan lang hangni ki bala treshitom ban pensuthu ikinong shongshnong ba khamtam habadan kinunuki jingkim haka surok bakin kloi ban ai syaka department khnang ban yo penhe surok tekani kadai ka ek nuksa ka bahal se ki wei kishnong bakin yai buat langkum ni kumju kumbale apa shnong nongra tena kalyang jungi ru sahisian ni so ban dei ban ai khublai kerpang ya ka nika government khamtam ya i deputy chief minister iba presiden tensong badai pet ya ka PWD roads ibala no ibala kloi ibala sngap ya ka jingut jong kishnong jingut jong pet ba hangni da ka ba ai kiniki arteli lightly kiniki surok thmai te nakalyang jungi sai hisien khublai shibun ba kerman scam ba kiniki snam ki banang wan ru nginang yo ekalat ban yatrai ringkat ba kishnong keleng sodong ha ba kidon kam ya ka jingerap nakalyang ka jungi hai bor ibangila kum MDC ngin sa pentip katno ka sanction jong ni ka surok te shen ngin sa pentip le se ngin sa pha da ka
bat inspenyo ikanika sanction order nak bentak kanika surok.